Kublai step ya pi barok ki para lok para jor ki para bangai baik ki baju sengap baca sko jaga tinggal jong blai man la ka step ka bangi wan ra syapi padahal kan ka step saja sin pat nga wan ya ka ban ai syapi ne ka tinggal jong blai bat ka benta ka banga kwa banya benta bat pi hagan ka step ka long na ka jing ruai song ai ka ba lenong ka ba lai de khot ka ba ar pusan ka tinggal jong blai kong kumne utrai ulong ubabha ya kita ki ba ap karmen hau ya kata ka mensim ka ba wat yo ka benta ka banga kwa ban ya benta bat pi ka long ba utrai ulong babha ya kita ki ba ap karmen leseng ila aban keli syapang ka jing mut jong ka jing ap karmen ka benta ka banga kwa ban penso thu epi kana ko por ka long habangi ong ap karmen kamut ka dei kata ka wei ka bangi sngo thu ka long haba ong ap karmen kamut ba ka ka bangi karmen ka bangi kemilenti ngi da ap dengong bat ngi da kemilenti dengong lano ngin yo ya kata ka jingkwa bat ka jing don kam jongi haba ong ap karmen ha utrai pat kabang yu i na kaktin ka jong blai ya kabang ila pule mentan kamut kata ka jing kemi lenti ban yo jing erap na utrai lagalong na ka jing kemi lenti ban yo jing pen im ne ka jing pen kia ne ka jing kemi lenti ban yo ya ka jing pelai ka jing ne ka jing kemi lenti ban yo ya ka jing isen ai ne ka jing kemi lenti ban yo ya ka jing kerku na ublai ne ka jing kemilenti ban yo ya ka jing pachai bor ka balong na utrai par kini ki baro haba ong ap karmen ka mut kata ka jing kemilenti jongi ban yo ka bangila ban yo na utrai susu ngin ladangin pet jaga ketin ka jong ublai syapang wei nap deng kita kaj ubala sanar penarengkat baru jisu uneu dakai ubang ila ban syam naga gospel jong Lukas lanong ka ar pulai dekot ka sau pu ar bat sau pulai ka tin ka jong blai ka ong ne ula ong te ko Jisu to ken mau yang onda me poi ha ka hima jong me u Jisu te ula ong ha u shisha nga ong ha me ha ka ne ka sngi men long lem bat nga ha paradise ladangin pej ha ka ne ka tin ka jong blai une udakai uba la sngo thu shisha yala de yala ka jong ka jing im ba ulong uta ubreu uba le ya ka kam sniu don artli ladangin pej ha ka kitab ka gospel jong Lukas ladon ar ngut ki breu kita ka ki basa sanar pna lang rengkat bar ujisu Henry uwei nap deng jong kita ki basa nar pna rengkat bar ujisu ula pej ula yu i ujisu ba ujisu ulong uta ublei ujisu ulong uta ubreu uba mlek setia ya no ka pop Henry ula sya sanar pna bat ka kata ka jingle ka jong uta we kalong uda ap kermen na ujisu da ka ba ong komno ko Jisu token mau yang onda me poi hakahima jong me hang ne ibo ne uwe deng jong kita ki arngut kita kai uda ap kermen ya ka ban yo ya kata kahima ban yo don kat lembar ujisu ha kata kahima ki pedeng ladangin pej ngat khot ka basau pulai ujisu ong shisha nga ong hame hakane kasngi menlong lembat nga ha paradise kane ka ketin ka bau Jisu uai ya kata ka jing kermen ka bau ne udakai ul ap kermen ban yo i ka jing isen bat ya kata ka jing pen im baraba wan sya yo Jisu da kata ka donur ka basngaurit ka penrit bat ban kemilenti ban yo ya kata ka jing pen im ban yo ya kata ka jing isen ka balong nau Jisu Kristus Shushu ladangin pej naga gospel jong Matius lanong ka bapra dekot ka banyau hadu bapra ka ongom no ujisu ulong hau ngan sapen kia ya uta orang basis pa te ula ya tu bot ulong ko kenrat ngamlong ubade ba men wanrung hapo ka ying jonga Henry shu ong tang da ka ketin te on sapen kia ya usyakri jonga ladangin pej ka khot basipo
te haba ujisu uli osngo ula kendit bat ul ong ha kita ki ba bun shisha nga ong hapi wat ha Israel ngam shem la shem kat kane ka jingai kada khot ka bakhat lai paru jisu ul ong ha uta orang ba shispa to khi le no kat komba melangai kan long ru ya me te ha ka tai ka por la pen khia ya usyakri jong hang na yu i ya we orang ba shispa ubadan usyakri ubadan ap deng ka jingpang jingsitom ka bajur Henry kat ba udang le ban shem ba jisu ya ka ba un yo ya ka ba tau usyakri jong un yo jipen khia yu i ya ta ka jingai jong une orang ba shispa daga buong ha jisu to shu ong ba jisu un pen khia daga ba syukran ngi bakata ke kantin ke jingai ke bau ngai ke long bau ap kermen badu kemi lenti bau jisu ula ya kawan penkia yauta u syakri jong u tang kada ke bau jisu ukren ngi bakata ke jing kemi bat ke jing ap kermen jong u ban yo chi penkia hau tau syakri jong ke long bet da kata ke doknut ke basyani pura da kata ke jingai ke scam bat ong ba jisu ula ban le ya kane ba jisu ula ban shu ong daga tin ba u syakri ju un yo khia ba de namar kata ka jing shania ka jingai pura jongu kum ta uta u syakri jongu ula yo khia na kata ka jing pang shu ka tinga jong play ada ngin pet na ka kitab jong Isaya ka ongkom no dan nong ba sau pho de khot ka balai pho we ka ongkom ne Henry kita ki ba ap kemi ya utrai ki pen thmai bor kin her sejrong da ki thab niang kum ki pukni kin mare bat kin om sngo thai kin yai bat kin om sngo wai hang ne shu i ka tin ka jong play ba kita sisa ki ba ap kemi na utrai ya ka jingirap na utrai ki ba ap ban yo ai ban kermen ban yo ai no try i wat lada kilat lot ka bor wala da kata ka jing im jong ki kilat lot ka bor ha ka jing long bakan jam sim ki sngo du men sim ki sngo long marway Henry ka tin ko jong blek ongkom no u blay u pentamai bor ki u try kita ke ap kmi no try kita ko ap kermen no try ban yo ai ka jing rap jong no try u pentamai bor ki bat ki la ban he sejrong kum kitab kum sejrong da kitab niang kum ki pukni ka mut ki la ban ngi ya chaprang ha ka jing jong ki ha ka jing syakri jong ki ha ka kam ba ki tre da kata ka jing start ka ba blay wai da kata ka bor ka ba blay wai abakin nang bat ap kemi bat ap kermen na utrai para lok bai para bangai bai haba pi ap kermen ban yo ai na utrai pi de ban don sisa kata ka jingai bat kata ka jing chani lut ha utrai da ka ba pi ong trai tang mame bala ban yarap yang tang mame bala ban isn e yang kata ka gade ka jing ap kermen bat ap kemi lenti na utrai bat ap pi wan sisa sha utrai da ka ne ka do nut ban ap kan men ha utrai da ka ban ai tilut sha utrai ba blai unle ai kumta kan je kumta ka kamba kan je kumta kum ju ru kata ka jing kerpat ka jing ap pelenti jong pi kan urlong ha ka jing im jong pi te na ta ka daw para ngai ba i ka tin ka jong blai ka bang kan ha ka ne ka step ka long kum bang long ye pi na ka kitab jong ka jing roi so sun ai ka tin ka jong blai ka bong utrai ulang babha ya kita kip ap kermen ha u ya kata ka bensim ka bawat yo kamula dangin wat sha yo try da ka bensim baro da ka don baro ban ap kermen ba bleun yo un ya rap yangi un pelat yangi hang ta ken kan je hang ta ken ka jubab ngila ban yo da ka bang ap kermen bat shani scam how try to blain kur khu ye pi lamba kan nek jingkai ka baleng kot na ka tin ka jong blai to ngan duai na ka por atra jesu blai ba ko dor ngawana khmat jong me trai na ka por ban duai nam takin ki para lok para jor ki para bengai ki ban nap deng kata ka jing du jing kermen hap deng kata ka jing bom yo lat lenti shu ha ka jing ai lenti ka jing em jong ki henry a blai ngan duai ka na ka por to ya rap ya ki trai ba kinang ban up ka jing kermen na me to ba kinang ban ki yit ban wat ka khmat ka jong metrai babakin nang banuwat ya kata daga mensim baro bakin syakri ya me bakin
kina kmi lenti ban yo ai na me ablay namar baga jingirap bat ka jing isnai ka jing penkhia ka jing plait luit bat baro ki baro ki jing im ha ka jing im jongi ka wan tang na me ablay jonga try blay to isnai ki blay to irap ki blay to ai ba ka jingai ka pas kam jongi kan long ha me ablay jonga try ki nambu ya ka jingai jongi ha ubril na ha kano hende ka jingai jongi tang ha me ablay jonga ji so na ka jingai ka pas kam ka penla ki try ban yang sem warap dengan jinge ban me try man yarap ki pelait na ta ka jinge nama ngadwai ngapan kertenga jong chi sepan Nazaret amen bat amen do blen berkui pi baro